Taxation on Self Acquired Property, Khasi Jaintia Special Provision Act 1986, ka ïoh assent u President, Governor in 1986. Te ka long aiñ kane, bad kane ka aiñ pat ka kynthup beit tang ka self acquired property. Te hadien bun bun snem tu, hadien bun bun snem ngi shem pat ba kane ka self acquired property ha ki khun jong ngi pat ka kylla long ancestral property biang. Ka na kylla long ancestral, ki khun jong ngi pat kim lah ban ai ïa ki khun jong ngi katba ki mon, ka poi biang sha ka khun haduh. Dei na kane ka daw ba ngi sngew ba donkam ban wanrah ka jingkylla ha kane ka aiñ ba ka self acquired property dei ban kynthup lang bad ka ancestral property. Te dei na kane ka daw ba te ngi khlem ïa, ngim ïakren ïa ka ancestral property kaba dei jong ka kur. Mo. Mar ban ïakren, ngim ïakren ïa ka khyndew ka shyiap, ka khlaw ka btap kaba dei jong ka kur. Ngi kwah ban ïakren tang shaphang kane ka self acquired property kaba ha ki khun jong ngi ka kylla ancestral property. Bad dei kane ka bynta ba ngi kwah ban ïakren ha kane ka jingshonglang mynta. Bad iwei i bynta ruh ngi kwah ba ha kane ka amendment jong kane ka Act dei ban wanrah lang ïa ka ktien equitable. Namar balei ba bun sien ki briew haba ki kylli ki ong ba ki dang pyrkhat ba ka ktien equitable ka mut equal. Mo, ka long markat juh. Ïa mynta ngi don kane ka ktien equitable kan ai lad ïa ki ïing bym don bun kynthei ban ai bynta lyngba ka will, lyngba ka pyndonkam ban ai bynta ïa ki khun shynrang. Te dei na kane ka daw ngi sngew ba ngi donkam ban wanrah kine ki changes ha kane ka aiñ. Khnang balei ba kawei ka long ba ka long mynta ne ngi donkam ban long ïa ka jaitbynriew jong ngi ba economically strong. Ban pynlong ïa kata kaba khlaiñ ka long ba ngi hap sdang naduh na ïing. Te mut naduh na ïing ka jingkwah jong ngi ka long ba shisien ba ngi lah ban ai bynta sha ïing mynta, kumba ong mynne ne, ka kam sorkar la jynjar ban ïoh. The only way mynta ne ka long ba ngin hap ban bat noh ïa ki economy jong ka state ne. Hap pynshlur ïa ki khun shynrang jong ngi bad shynrang bad kynthei ba ngin ïa ban control ïa ka economy jong ka state. Bad shisien ba ngi long economically strong, te mut mynta ngi lah ban ïoh mo police battalion ban guard ïa ka border jong ngi. Ngi lah ban don ki educational institution, ki government schools, government colleges, ngi lah ban ai kam, ngi lah ban mo pynroi ïa ka jingnang jingstad ha ka state jong ngi. Hynrei kumba ka long mynta ba bun kine ki universities ne ki long ki fly by night universities. Ba shu wan ne tip na ine, shu khlong ïa ka spah ne, kit shu ai kam saw san ngut ki briew jong ngi. Hynrei the main wealth ki ka bi tei ngi ne, tei ki rah shabar. Mar kumba phi tip mynta ne, ba bun kine ki universities ba kiba wanrah ki ne, ki dei kiba shah weng Supreme Court na kiwei kiwei ki jylla. Hynrei ki wan shane pat namar balei ba ki ïoh lad na ka hok ka jong u. Khnang ba u lah ban kyntiew ïa ka longrynieng ka jong, bad kumjuh ïa ka ïing ka sem. Ba u shynrang Khasi u dei u shynrang uba khlaiñ bor bha. Kine dei ujor ba kiwei ki jaitbynriew. Namar balei u don kata ka dual power u. Ha ïing kur u kñi, ha ïing ngot u kpa. Hynrei ka shong pat ka rule ka jong u plie kumno. U kñi u don ïa ka jingkitkhlieh, ki pyrsa, ki kur. Bad kumta ter ter, bad ngi kren ïa ka jingbha jong baroh salonsar. Nga ngeit skhem ba ngi donkam ïa kane ka aiñ kaba la wanrah. Bad ngi i hi ruh don kaba ki shu shim kabu. Teng teng ka khun khadduh ki shu shim kabu. Lyngba ka aiñ ka la don ba pynïaid baroh shi katta ba kam don ka jingkitkhlieh ïa ki kmie ki kpa kaba im shabar. Hynrei pat lada ka jinglong tymmen, ka jingïap ki kmie ki kpa pat, to ki khun kynthei ne shynrang ba shakhmat kiba shim ïa ka jingkitkhlieh ban ri ban sumar ïa ki kmie ki kpa ne ki shu wan. Khamtam kito ba ïoh khlad jait, shu rah beit, shu die baroh. Te nga tharai ban kyrshan ïa kane ka aiñ. Ba lada ka don shisha ka jingïarap ïa u shynrang Khasi, ka long ïoh ka jingkitkhlieh lane ba ngi kwah ban tip kaei kata ka jingdawa jong ka Majikron movement, kata ka equitable distribution of ancestral property. Ïa ka briew ka jong ngi, ngin ym pat lah, ngim don kata ka bor pyrkhat, ka bor wat tang ban sngewthuh ki kaei ka jingkit jingmut jong kita ki kyntien. Namar nga ong ïa phi ba balei ka jaitbynriew ka jong ngi ka ïeh haduh ka jynjar, ka shitom haduh katta katta. Balei ba ka Majikron movement ka wanrah ïa kane ka jingdawa, ka dei namar ka mentality ka jong ngi, ka jinglong narrow minded ka jong ngi, ka jingbym don ka jong ngi ka vision na ka bynta ka jingkyntiew ïa ka jaitbynriew na ka bynta ban pynwandur, ban wanrah ïa kata ka lawei kaba phyrnai ïa ki pateng ki jong ngi. Ngi don ki dorbar shnong, ngi don ki dorbar kur, ngi don lut na dong sha dong. Hynrei kum ka jaitbynriew hi ngim lah pat de ban ïai kiew shaphrang, ngim lah ban ïai jam shaphrang. Bad ka jingïaid lynti ka jong ngi, kata ka progress ka jong ngi ka long suki palat ïa ban ïanujor bad kiwei ki jaitbynriew. Ka movement, ka Naga Revolution. Hynrei ha ka jingkren ka jong u ba dei u ïathuhkhana ba mynshuwa ha ka por ba form ïa ka Naga Club ha ki 1930s, ba ki form ïa ka Naga Club ban pan kita ki jingdemand ki jong ki na ka British government. Ki la thoh ma ki ïa ka memorandum, hynrei ki duna pule puthi, ki duna ïa ka English, bad ban pynbeit, ban rectify kita ki jingthoh baroh, ki wad da u Khasi, bad u dei u Khasi ba thoh ban pynbeit pynbiang. Kaba pyni ba ngi kum ka jaitbynriew ngi long advance bha ha ki por kiba mynshuwa. Lada ngi kren shaphang ka jingjia hapoh Aizawl, Aizawl bombings 1966, ki dei ki Khasi hi kiba long kata ka mouthpiece ban pynsngew sha pyrthei baroh kawei kaei kaba jia hapoh Aizawl. Bad ngan bynrap ïa ba ngi long advance bha. Hynrei mynta pat de ngan peit bad baroh tribal ruh ngi la shah bypass. Kawei nga mynjur ïa kaei ka jingkren jong i Bah Michael Syiem, ka long namar ba ma ngi ki shynrang ngim don kata ka iktiar, ngim don ka bor. Nga ju leit ki jingïalang ki jong ka KSU mynshuwa ba nga dang khynnah, ka Ksan Rngiem movement nga leit. Nga ju sngew ba ki la kiew ki kynthei ha mynsa, ki ong ba shano ki rangbah shynrang. Balei ki don ha ki khun samla bad ma ngi ngi long kumne, shano ki rangbah shynrang. Bad kata ka shi naduh ki por 2001 haduh mynta nga ïai puson, nga ïai wad ïa ka jubab, shaei ki jah ki rangbah Khasi. Lada ngi wad ïa ki daw tynrai, lada nga peit ha kaba ïadei bad ki nongïalam kiba rim ki jong ngi, nga la ïakynduh bun ngut, nga ïohi ba ki la don shirin jait ki case, bad la don ka jing, kum kynja ka jingbyrngem kaba ym dei verbally, hynrei kaba long pynsngewthuh ba lada phi dang ïai pynkhih pyrthei, ka mut ngin pynkhih ïa kine ki case ki jong phi. Bad kine ki rangbah ki tieng kaei kaban jia ïa ki khun ki jong ki lada shah kem, lada ki shah kem biang ma ki. Kaba mut ba kata ka dei tang ka nuksa, ngan ym pat kren ïa kiwei pat ki rangbah Khasi. Ka mut ba shynrang u dei sole bread earner ha ïing. Hynrei hapdeng kita kiei baroh um ïoh kano kano ruh ka ancestral property, hap sdang beit from scratch. From scratch hap ban sdang. Ka don ka jingkren kaba ngi shu ong na ka por sha ka por ba u briew, ha ka por ba u wan shane shapoh pyrthei ba kha ïa u wan lyngkhuid. Bad ynda u la mih nangne napoh pyrthei, ynda u la khlad ruh u hap leit lyngkhuid. Kaba mut ba ka jingim u briew arsien, u wan lyngkhuid, u leit lyngkhuid. Hynrei u shynrang Khasi pat de lai sien u hap ïaid lyngkhuid. Ha ka por ba dang kha, ha ka por ba khlad, bad ha ka por ba u mih na ïing kmie ban leit shong kurim. Lai sien u Khasi u hap ïaid lyngkhuid. Namar ha ka por ba ngi mih na ka ïing kmie, ngim don kaei kaei, ngim ïoh kaei kaei. Kumba nga la kren mynta, ngi hap sdang biang from scratch. Ban trei ban ktah, ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem. Ban kren ïa kata lei nga ong ïa phi, ki tyrpeng jong ngi shynrang Khasi lei ki dang eh toi. Namar ki dang lah ban bsa ïa la ka jong ka ïing ka sem khlem da ïoh ïa kiwei. Ngi peit kiwei kiwei ki jaitbynriew, ngi peit kiwei ki jaitbynriew ha ri thor, ka don ka dowry. Ka jaka ka puta ki ïoh. Nalor ba ki ïoh ka jaka ka puta, ka ïing kynthei ki hap ai ka dowry, lada dei ka pisa, lada dei ka tiar ka tar. Shu buh lada ngi kum ka jaitbynriew ka jong ngi mynta, nga ong to ïa shong bad phi, nga ong ïa kano kano ka kynthei. Tangba phi hap ban ai pisa ïa nga, la shah kynshi, la shah kyneh. Hynrei ha kajuh ka por pat de kata ka jinglong kyrpang jong ngi ki shynrang Khasi ha kaba ngim dawa ei ei, ngi kit ki bah, ngi kit ki bah ïa la ka ïing ka sem hapdeng ka jingeh. Hynrei ngi shah kren beiñ, ngi shah kynthoh bad laiphew jait. Nga ju ïohi namar ba nga shu sngewtynnat bha ban peit ïa ki internet, ban peit ïa ki YouTube. Ngi bun ha kine ki YouTubers ki wan na kylleng ka ri India bad nawei ki bun ki research scholars ki wan, haba ki leh research ïa ka jaitbynriew Khasi, ïa kane ka matrilineal society. Nga ju i ba ki shah kren beiñ ha ka shynrang. Don kaba thoh, kawei ka nongthoh ba ki dei kita ki breeding bulls. Lane kita ki masi kiba shu pynkha khun, kiba tang shu pynïoh khun, kiba ym don bynta ei ei ruh ïa ha ka society. Tang kita society. Hynrei katu baroh ka dei ka hypocrisy ïong ka ktien phareng. Namar ka jingleh kumto ka long ba kin pynhiar shuh shuh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, khnang ba ki kynthei ki jong ngi kin isih ïa ngi, kin leit kiwei ki jaitbynriew. Lada ki kwah ki sngew shisha ba kata ka matrilineal society ka ïahap haduh katta, ki ba wan na ri thor, kynthei ne shynrang, ki dei ki research scholars, ki dei ban leit sha la ki jong ki jaka, ki jong ki ri, preach kata ka matrilineal society, bad sdang hi na lade da phi ïoh khun, ai jait sha ka kmie. Ki dei ban long kumta, ba kin shu wan hangne kin shu ïaroh beiñ ïa u shynrang. Ki bun ki problems, ki bun ki jingeh, mynne ba wai ki la kren shaphang kata ka drinking problem. Lada ngi peit ki tribals, wat hapoh North America, tribals ki Native Americans, ngi ïohi ba namar ba ka jingkylla, ka jingshah tyllep noh ha kiwei pat ki jaitbynriew, ka jingshah knieh noh ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ka jaka ka bynta, ïa ka kamai kajih. Bad nadong shadong ki la ngop ka kiad namar ka don kata ka frustration, kata ka desperation ba kam don ei ei ban leh. Ngam lah ban shu peit ïa kaei kaba la jia, ngan dih bad ka kiad, ngan long subconscious noh. Ngi peit customs ki jong ngi kiba la long outdated, kiba ngi hap ban innovate, ba ngi hap ban pynkylla, khnang ba ki khun ki kti ki jong ngi, ki para samla kin lah ban ïaid, ban im, ban ïakhun, ban compete katkum ka juk jong kane ka pyrthei kaba mynta. Baroh ki jaitbynriew ki ïaid ryngkat bad ka jingkylla, ki don teng teng kiba wanrah ma ki ki jingkylla ba kiwei ki hap ban bud. Ngi mynta kat kaba ngi leh ki phareng ngi bud. Balei? Namar ba ma ki ki long advance. Namar balei? Ba ka culture ka jong ki, ki customs ki jong ki, ki social norms ki jong ki, ki long kiba khlaiñ haduh katta katta. Khasi are created of a sound mind, ka mut ki kren ïa u bynriew. And not being a minor, ka mut u minor um lah ban dispose ïa ka property. Pynban ki kmie ki kpa, lada ki dang ïeng ruh, katkum kane ka Act, by will, ki lah ban ai bynta ïa ki khun. Te lada ngi ïa peit pat halor kane ka jingong jong kane ka para 4 jong kane ka Act. Ka shu ong ba a Khasi or Jaintia of sound mind can dispose of his property, not being a minor, can dispose of his property or of property by will. Te lada ngi ong by will, ka mut ngi la noh shu ïeng lypa sha ka riti dustur ba la modify ki phareng ka 912. Ba ka kynthei ka sole successor property. Ka mut tang shu ong by will, ka mut ka la noh shu ïeng lypa sha kata. Ba ngin ïaid kata ka riti dustur ym kumba mynba la thik, hynrei ïa kaei kaba la dep modify ha ka por ba synshar phareng. Te na kata ka daw kane ka phang kaba ngi ïakren hangne, ngim shym ïakren ba kan don kata ka equal distribution. Namar ha kane ka Act kam pat don ka kyntien equitable. Equitable ka mut fairness and equity. Kaba long fair. Te ban ïakren ba kane ka Act ka kren ïa kata ka la ïap u briew ne ba ka dang im, ki briew ki shah ki kmie ki kpa ki la ïap u briew. Nga sngew kane ka Act ka long silent ïa kata. Namar ka ong dei a Khasi Jaintia of sound mind, not being a minor. Buh beit. To be right. Kan ym leit beit sha ka. Ma ki khlaiñ ki kpa. Hynrei ka peit ka bun balang hi don jingma. Long u seng dragon. Peit u dragon. Nongïeng phai u tu. Dei ka tau, ba ong ba mai, jait te ngi jaka, shim kabu. Lama padu. Ha. Ma ki tim leit shika. Te kane ka bynta issue ka long kyrkieh. Ha, ka long kyrkieh, delicate.